Hagan ni ka step ngakwa banai fi ya artli kinong rim. Kiba pinlong uta unong yalam ubau blay on pendakam borba. Ha kinigi sni ki banangwan. Ha nu banai banangwan. Ha usnam ubanang yat mentabat hagi snam ki banangwan. Artli kinong rim. Kiba dan kamha ngambong bam dan kiwei pat kinong rim. Idan kiwei kinong rim rei hakilo halor kini ki artli kinong rim balada pisngap bat le bahai kini. Hinsa ibo blay un sedang ban pendan kam borba ipi kumunong yalam hakanu kai ka bakile pika jinglong nong yalam blay khat nado ka jutang ka barem ipet na ktin jong blay uday umansim no bat ublay u dan la ka jing thmu ka jing plan bat usngau tanat ban pendan kam ya kita ki jing thau ya kai ba ulak thau ban long kinong yalam habang ong kinong yalam kamot kita kinong yalam kiban penpriang ya ka khubor bat ya ka ka ba ublay u la dap thabu lupa kita ka ding kinong yalam hang ni di mani i nado ka jutang ka barem hadu ka jutang ka batmai bat hadu menta kisngi bau blay u pendan kam ya kinong yalam ban penpriang ya ka khubor it's not ma ngiem ha ka perthai ka ba kamdan syu ka leadership kamdan syu kata ka jinglong nong yalam ka ba katkum kamon jong blay tika jinglong nong yalam jopi ni makren kala banlong ha ka business ka bitrai lani pilak banlong ha malak banong ru ha ka kam san hima simaru hangno bau bleu penan kam fi bat kinong yalam ha kiyeng mani ha kiyeng mani hangno hno bat pinlap artli kini kinong rem ambun kinong rem bat artli kini kinong rem kilong ki badan kam palat kabaning kong banlong nong yalam pidi bandan kawai kani kanong rem pidi banlong ubala pendap da umansim jong ublay. Pilih banlong bala pendap da umansim bakhu jong ublay. Bala penbaptis da umansim bakhu jong ublay. Bat uba umansim jong ublay. Wiyaine api uslay api. Manpan i naswa nakajutang kabarim. Pay haba umosas. Ula i no ya ka hau mosas unaladap sispaat hausnam ula yap hau tulung nibu bat shwa kata ublay wang malajit ya u Joshua banlang unang yalam mo ban yalam iki Israel hadir ke jingyap jong u Moses bat ngi ba u Joshua nalor ba ula yo training ula dan lupa bat u Moses ula ke training ya ka leadership udan hasna hari ngi hamni ka kranshai ba layalam ya u Joshua da umansim tong ini pulin ka kitab Deuteronomy kalnong kabalai pusau katkhat ka bakhnai kong kumni ba u Joshua u khun unan uladap da ka mensim ka jingstat ba uladap da ka mensim ka jingstat naba u Moses ulabu ya lakikti halor jenghu bat kikun Israel kila syashkor ya u bat kila leru kumbau trai ulah hukum ya u Moses ulek kumno wang ba umensim ka jingsta bikadan hang to kopor ka jing pensle ha ka jutang ka barim ka jing pensle kadan ka anointing oil ru ka ba ki pensle da kompanya ya usim David ru ki pensle ya usim Saul ki pensle kan mau pinapuli syaki baningkong kisiem baar kisiem baar Samuel pi katu kadan gajing pensle akran gajing pensle kran chapang mensim jong blai hangir ikran wat akan jutang kabarem kadan gajing per ha ba mensim jong blai wan mat syong ha testament ga mai ba ka jutang barem ringi ba mensim klam mensim jong blai amla mat ngidai bandap da mensim jong blai ya kan ni video ngat sakran kumno ba finio priang yang mensim jong blai kumno ba finio banyak priang yang kata kabor kani kamdei kata ngai thu ini siapang ka leadership
Kabala bansyanya kabawla bau blay u atas. Kenal ka leadership kaba jit lagi beriu bat kaba jit dau blay kai per kala banlong hakanu mah kabenta tinggi ih ni. Ba Joshua udai beladap da kamen sim gajing sta udan yang mensim jam u blay. Kata kadai ka point ka baningkong ka point ka baar snap ba. Ka point ka baar habau Joshua beladap dau mensim jam u blay udai ban yai ne ru ha kani ka ketin jam u blay. Mensim jam u blay udai ban tray ka kom kani ka ketin jam u blay udai ban pen kok ngu. Ba usim sol la pen slep. Handai pin bau sim sol umya kat kum ka ketin jam u blay takadau la weng no ka leadership jam. La ai no husim David, no? Ai no husim David. Ti ngi hang ni ru ba u Joshua blay uang kumno la pen slep yu dong mensim blay uang kumno. Tu ngini alpet nak kita Joshua. Kalau nang ka baningkong katkhat ka ba Henry. Uang kumno blay yu Joshua. Henry hadu khandai ngini puli uang. Pen klan bat pen slur bha yaladi. Namarman penyo benta hau ni upat ba ya kata kari bangala smai haki kepa jong ki ban ai haki. Tang ba menlong uba klan bat uba slur bha bamela ban sumar ban le kat kum yala ya ka hukum baro ba Moses usyakri jonga ulah hukum yame. Wat paino syakaman lamni syakadiam bamen yok man bha kat syakabamelet. Wat ai bakan ni ka kitab ka hukum kan jakno naka shintur jongme. Henry men perkat men yai perkat ya ka senyasngi. Kenang bamen yok sumar ban le kat ba kum ya barok balatho aka. Nama kum ta men roi halakalenti bat kum ta men man bha. Bawang biang hatu nam shimla hukum ya me tolong ubah klan bat ubah shlubha wat tieng lam ni wat kyu namar utrai ublai jeme udan ringkat bat me kat syakaba melek hagan ni kat khat kaba pra wang kumno uang wat ai bakan dia ka kitab ka hukum kan jakno naka shintur jeme handrai men yai perkat ya ka senyasmi ladang idan umen sim jong ublai ni dai ban praktis ru ban yai pusan ya kan nak tinjong blay dak ba pusan kata ka sedang ban rumah gidok nu jongi dak bor jong mensim ni sedang ban pen ko ngu ya ka ban ngani tu ya pi bakini ki artli ki ba pile kan sara pat ya pi kini kini ngam pi mensim bakut jong blay hatu la pendap ne mi pi mensim bakut jong blay la da pi kwa tip kambnia man sa hikai kan video filak ban call ru kumno ban yo ira jing pendak mensim jong blay maka ar ong u Joshua ukran ong badai on pusan senyasngi kat no muat nampi ibadah pusan yang katin jong blay ndai basyugo tru ibadah pusan senyasngi bapinya perkat senyasngi kanang bapinya sumar ka ban le ka memang am ong yakiniam kirukam baik ngan spen ipin ba anda pilak le ya kata pen sahab banya ya kalawar ding kana ka leadership ka bau blay wai kadai ban test lengba kading ka leadership ka ba kham test kam dai ka basya la ban jit ipi de gibreu la ban jit ifi de kanu kenhun drai la da kam dan ka jing jit jong blay kanum dan ka test ka ka bau blay la pen slek men sim ko jit bara ba pi sumar ko hukum pen sedang banyak kendu mau siam pen sedang banyak kendu lawar ding bat dai hangta andala perang ya pi hakalawar ding na pi hakalawar ding ya ka kerteng jong ublay an sapen kram dikadan kam ka self discipline ban pusan senyasni ban ko ngu yo mensim ku udang keren hi lengba ka jing pasiau mo lengba ki jing perkat pasiau hi kani ka ketin jong ublay ka dan kam kadai ka ba ngihap ban bis no nong rem na kanin ko regidan ki ba mensim jong ublay ru un ai jingmut Bah begini entang orang epi ngit sepoi hakalawar ding. Pikan mau em yau Shadrach, Meshach bat Abednego. Kibala Rak Shababilan da usim Nebukadnezar. Pikan mau em yau Belteshazzar ne yau Daniel. La nyatu begini ki kena sam la jit da usim
baki dan ya kata umen sim jong try kidan ga jing start the spirit of wisdom dan ki but anda kila ya ini kan mau Daniel duai laisin sisni udan yo umen sim jong blai upusan ya kaktin jong blai ru but kani kelawan ra penban yo Daniel syakakrem kising kelawan ra ya Usyadrak Meshak Abednego ha kalawarding bat la tenju yaki bat namar beki dan yo mensim jong blai bat ki yai ne yo blai kitu laingot ki klamtere bandam ya kadur jong u jong tu balashna da u Nebukadnezar bat la berat iki shalawarding bat andai haba kiladan halawarding blai udan rekat baki baki lami na halawarding lanang yai penkrau ya ka kerteng jong blai kila syak pai na perang barok kari Babylon kan tang laingot gihak banian kas jing syak kentai pila ayat ni ambil kan dia jing syak kentai lada pilih kan dia pinsayak dengan jing syak kentai let's see kading jong pi kamdai ka tugal warding ka balong real ta ngip ngilak man hap fierce ya kata roh hadir mah hari kading jong pi kalak banlong ba apa pila sedang ban le ban pen kok ngo bai tayu mensim jong blai ba katin jong blai ka lawarding kalak banlong ba pia lengba ki bahaya bahasa pi kisdang ban penduk jingkerman pi ban penlip ya mensim khut ban penlip ya katin jong blai hatu pia compromise nya pia menjur na nya matki ne pi yang scam ha kanong rem hakini kinong rem ki bang ong malah ada pi yang scam lengba ki jing tenjuk penisi kan sedang ka breakthrough pin salak ban pelak lut ya kitu kiju ki bayang persyak pi menchua kini kidan kam ka jingslor pa Joshua wang ka jingslor namar mensim ong hapi dan mensim khut ka katin jong blai naka ba Timothy nang bani kong khat ban yau kong ba ublei shimla ai gi mensim jong jing syap tien rei jong kam bor jong jing it jong jing khan atkar ka bor ban yelang yang ban yang banum ko ngu banum ya menjur lang mat kai jong ka perthai ki kala warding jong pi kala wanwan naki parlok jong pi kala warding kala wanwan naki bay tray lang pi kala warding kala wanwan lang baki parlok jong pi kala warding kabak hamrham shushu kala wanwan na kiniam kirkom jong pi lada pila pen ko ngu ya kani kaktin jong blai tang anong iki kambun sin ka ya tengku bat kiniam kirkom kai tengku bat ki ai ki baki bri ki kai lada kam dei kum kaktin jong blai nakani ka YouTube ru snap hangam ong bangal abiang lot manikai prei lada kadan kanu ka bakkan terdik ya kaktin jong blai ya ka bang hikai pi kentat no ya kata pediang tang ya kaktin jong blai dau mensim jong blai pediang ya kata wat pediang ya ka jing hikai ka bam dei lada kadai check masih yang cek ya ki jing hikai jong aru da duai dale homework let shi jing duai penlut dak do mensim jong blai tenju na kaktin jong blai ban ko ngu yu blai mendai ban ko ngu yu beri ndai lada ka jing hikai jong kalau kat kum na kaktin jong blai kampong bapin kentat ndai lada kamlong kentat pet show blai nak kadang ong ba pindala pediam ya kaktin jong blai kat saya tengku bat ki jing hikai jong beri ki bam yu bat pi kloin ban ya lewarding kam dia masuk ngala da i ngala da ai training ki beri ki dan ki baran din no hadin habak ya ketengku kai tengku bat kado kaktin jong blai ru bat mensim jong blai kai tengku ya kado jong ni kam kwa kan kado jong ni kam kwa ban pen semobha ya ublai ka kwa ban pen semobha ki beri ka pen semobha ki ndrai ni dei bandap do mesim jong blai bang mesim jong blai un penyap tron yang kado akti jong blai kan penyap tron yang kado kan pen kok ngu tang ya ublai bak pin ya kendu mau siang pin ya kendu eryong pin ya kendu ding bakinya pin ya kendu sing badai hang ta ban sa tenju ya kata ka leadership jong pin ban sai kendu ya kata ka leadership jong pin pin sa syak kentat kidan kipor ba pin hak banyat maro kidan kipor ba pin syak kentat hawa pi pen ko ngo baik jong mensim pin rei bun sin ngong pai ka jing nong yalam kam dei ka jing bun pa maki bun ya pi ka to kam dei ka jingam ka leadership true leadership ni ha ka por jong uji sukres pat ba babun ubut rei u dan tang khat arngot ki leaders ki snran ki bodo train ki bat ngom tu pat ba pen ki ya ka percaya ka borok hawai hidup ta da ka ketin jong blai bang sayo ban puli ketin jong dai tang gitu ki khat arngot ki ba uji sukres ula train ha mana padang gitu khat arngot uji salaingot ki ba khamlang hasenda Petrus Jacob boyo Anes
Peter, James and John kibaran hasenda bat antayu apostol Paul hadian mah bawan Ray pin I ba ublay ujit kendet uyalap ikipat ba barok Ray dan napedeng pa ublay umle siliang ini no ujit umju Ray ki upi ka donot ka bapen kok mu ui ula si ula ai ya pi ha leadership enta pilak dan ha leadership apa ha kanu ka kenhun pilak dan ha leadership Ray haba pisdan ban smok tu ya kan tin jong ublay Pile komno hajakaman pen semok tu ban lek ba kan pi tiang ya gibriu pile ranya gibriu pi tiang ban ofen ni gibriu bat pile ban penlep yo men sim jong blai pile ban penlep yang ni tin jong blai dei hang tau blai un sawan no ka leadership ha leadership ngam ka pin train disciple pi long sanran gibriu pinum dan ikhtiar lada pimya kan umur tin jong blai da bat men sim jong blai pinum dan ikhtiar tapi kai ka true leadership kadan haka ikhtiar ba ka bor ka blai wa ka ikhtiar ba ka bor ba fin train gibriu ya ka leadership akiwai bahkan pass on ke leadership kam dai ka jimbun pat kam dai ka jimbun briu ka ba pajak selam akran ni da ka jingit da ka ba buram ya ki briu namar akran ka kum kan nong rem ya tin jong blai ngam kwa man compromise ya ka jingkran jaman bahwa blai ula sedang man yit ya ka leadership ula ai bat pim tre pis no tenat ban pen kok ngu ki belum contradict ya tin jong blai blai unum tre un sai sekiwai namar ong pi le siliak khamat ni no ujit kita ujit udah pet boleh uang ha pet na breng ngam I manu ubat syap ting you boleh kawai kadi kajing syap ting you boleh tu pi syap ting you boleh na pi syap ting you beriu pi syap ting you duk ya kerdan pi syap ting you duk ya pisah tingkal sif syap ting you boleh pendak jangan rai lada pilak dan ka jing ya dai boleh ka bajan ha ka very close relationship boleh udah kupa jam fi un pendak ban no matter what lada pihak ban no pihak ban syak be pihak ban syak kentat pi duduk ka pisah pi duduk ka tingkak boleh unsa shimti ya pi unsa shimti ya ka leadership ka pula pen ha ba pi pen ko pi shim shi step shi senjang pen sai ba boleh udah upa kti jong boleh ko he is the owner of a cattle in 1,000 hills udah uta boleh ubadai uba owner ubadai utrai jong kita ki jigri haki taki lom ki shihajar kilo hatu mla nap ipi lada manga mapi kom ki kemik pakom ukpan ya ikun im khuslai ba ukpa pendap im tip im tray mai kinam step yam krem tip banyo me kaban ma laksanya kemik pa hidan ka jingat takadau jus kres uang long kum kai donut ni khulung ladang hidan ka jingat hau blai pendap pinsai I ya ki kamba jong blai ngam ong bangala jana ya kren ni ring ala I el dia habo blai u khat menchwa ong I no to ngampak biang ale bon jijing bakla en ring abang apan kendu yo mens abang apan kongu yo mensim jong blai ngasang struktur ngam kidan ki niam ki rukom ki ba long persyak ya ki jong blai ngasang man kren ki ring priang aman si ngahap ban move out ban compromise bakam ya dai bakam ketin jong blai ban ngai I hakta ba blai apa lagi jing apa lagi jing syak kentat apa lagi jing syak isolate blai shimla I no upendap penbiang wai sim jong bat na syakri lat lut kat kum ketin jong blai ngapa lat lut beli lat lan kham keren ya jing lat lan ni ngadan ru haka authority under someone's authority mabdai mga syuya lalan ni dan makmi na bidan ki leaders ki bahikai yang aru ngap obe ngapen kok ngu aki ki bahikai kat kum kani kanong rem ka ti jong blai ki badap do men sim jong blai haba ngai keren ki pensyai ki slang yang abang ale kelumar hak kok ngu ya kata leadership amam mga syuya lalan wat semutu baklang ni ka dan ka jing piap dan hakinong yalam ki badai kat kum ti jong blai ki badap do men sim blai bakin senang tang lagi bakala bikin penbet ini habis bakla boleh ubu kita Rai bagin kok mu bagin check bala kadlong yang pada ketunjung kat ketunjung boleh how ni snap arajar arsa bat banangwan boleh uji kita kalau kan ki ka revival boleh penat kami kita ki beri ladang kok mu ya kan ni boleh sawang no ka leadership ka baula ai tamar ka ngi dei ban smotu sya ka jing smotu ngi ban smotu ban syap ti ni boleh
Man siap tinggi boleh balak man berat ini mat man sim hadu jauh. Bagi nom compromise ngin im haka pertai bagi compromise pala ni pen smoke bahabri pala. Ngomong bangin isi ikin rengi pen smoke bah ni wanra ublay kamapo ni pen crowd ya kirukom beriu. Ya ka pertai gi beriu bat ni bu ublay bat pen sei lada ngile ngam ngin sya ka jinge ka ba pin ublay unuman unum ai khti pin kan ko mo ti ublay ngim ko mo ngim kan ni kan do thla ti ngim so thu te udeu udeu nang thao jum la na do kitab Deuteronomy ngi la ba ublay wang la da pile kat kum ni khtim blay ko khu pile le kat kum kani te wat long ki ba pen sngob habri ngam ba tan sngob habri ngam ban syukran raf ban syukran ya ka ba keren tok mat ngam keren kita rai keren da ka ji ba ka dai ka ti jong blai kum ta ngi hap yem kum ta ngim la ban compromise ban kum ko la da gi bahayem masam la ne kinu gi kin rai kan nong rem ngak ti jong blai ka sa ga nong rem ti jong blai man sim jong blai ba pendap ngi hap yai pendap ngam po pol wang shitish ya fasasan kat pra wang tu yai pendap da man sim jong blai kan kam ka jing yai pendap ka jing duai ka bari ka pendap kajing kuliah keti jong blai kajing minat kajing pen kok ngur ban le kan wara ini ya kata ka successful leadership pila man sedang na ibarat brai pen sei ba blai unsa ona ya kata ka leadership unsa pendan burang lar pile ka business ne hang no nang pila na ka leadership